Paralok sa isin nga suban ay Khublei Myrecharge Ayurveda morning. Paralok akan kapor makwa bat karpat iwei pui kiba pai akan ke channel Jong ya ki Paralok ki bala subscribe nga suban ay Khublei ki bat kumjuru na ki Paralok ki bom pat subscribe nga karpat pini subscribe lam hakan ke channel Jong kanang ba pinyo kino Ka Jingpyntip ane ki kubor kiwei ba kane ka Myrecharge Ayurveda lengba kane ka channel Jong di hakan ka por sai sin nga so hai Khublei but na wan ru Jingpyntip fi na ka mata ki Paralok Jong ki bade ki member Jong ka Myrecharge ki basa agi thain Umpling na ko Jingpyntip fi ba kadon kane ka franchise ka badan ha ka dong Jong fi hapo Umpling ka dong Umbah hajan Jong ka jingking ka barang sna thamai bynta di ada phirang kam ki no ki tiar le se phimla le ki franchise ki kham cha jngai phila le mi ha ka to ka franchise bat kum ju ru phila wan phone ha ki ki number phone ki la ya ru di ka kwal pi fi ya ka ni ka dukan ba ka dong ba ka don bat phila wan I na khaman dilang bat ki jain bat chapo da firum bade phini ki tiar Jong ka Myrecharge Ayurveda de to ngi ne pe mata na franchise phini ya ka jingking barang sna bat phini ter ka surok ka point na do ka te ka jingking ha do ka dukan hangni phini kane ka dukan Kaba iki jain na bar ba da piwan na saphang setei phini kane ka sorok ka bahian aneng bat phin poi ha kane ka ju hi ka dukan bat phini sapo kidan ki tiar Jong ka Myrecharge Ayurveda